Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan ramangi Hakerdob ying jongpi Working President jangka kun nyotrep National Awakening Movement ba Thomas Pesa ulakam babu ni kita nak terekam ke sarkar jela ke organize sektor bagi private sector ru ki penkhen ke minimum wages act ke kandai spa sapupra ka an ke bakadau ye ke rukom bai nong sngi shagi nong bela Haga je keram kelar patai kubor dengan jing IT ke dor khas hak Office Labour Commissioner uba Thomas Pesa ulong bahawa bishar ke jing kiu dor jing marba mardi ke sarkar kelapen kiu ke dor jang bai nong sngi ke belong tang arkenta jang ke variable DNS allowance ke bedai ban pen kiu manlakan rubnai hendre bela bishar penya ye ke jing kiu dor jing marba mardi bat kiwe ke jinan kam baman laga sngi hendre kat baga sarkar kam shim lapen kiu satya ke basic kumbaga dei ban long Hakini ke sini kini ke arlai sini beladab nila iyo ya kawai ke notification ko balak penmi lemba ka labour office jong ka sarkar jela hakaba kila revise ya kini ka daily wages lani kata ka bai sini ko bai belas sini ka ba ka labor department ka penmi ka force ka puarbat habang ilap ya ka increase lani ka height ngilap baki penkiu artengka di artengka te hakajuk ka mentale se kamlong reasonable shoe dah kemudian kita bak kita imja dengan daily wages lagi deh kita sarkar go fair ne lagi ki organize sector lagi pai kemat syadin kemudian ka minimum wages act 1948 awan ra ka ada go gitu banyada ya ki nong belas ki lagi belah ki office sarkar ne lagi sino dah kajung tu bakin yo ya tak kajing siu ke bolong kebabiang dah kembata bakin yo ya tak kajing im keba la banim lade ka pam kadi daga puli ke puti lani haka puli ke hakni ka kicing sumar ke fer ani habang ila menta pada kini kicing penkiu ya ka daily wages dak at ngkal se ka long ka pursya ya kajing tu jo kan ka 1948 ni so thu ba kani kajing penkiu bami na pokok labor department menta ki penkiu ya ka VDA yang kata variable DNS allowance kabakat kum ke 1948 ki haban penkiu haba ki penkiu yang kini VDA ki hab kabala ale daka labor bureau daka jing tumu bakane ka jing kiu dor kan ya habru bat ka jing penkiu ya kini ka VDA man kan reu benai but habang iwan ni kendu ang ni ka office jangka labor department ni so thu ba nakalang ka labor bureau ro ki claim le bhai tanga study ka ba jana ite bantip ka no sisa ukhau la kiu ka no ko umpnyang ka la kiu ka no usau la kiu ka no ka petrol ka la kiu ter bakin yo eta ka dor ka walong reasonable bat ngilap ba nakalang jangka bureau ro ki peni itai artengka ijing kiu hakini kin bunai bat ngi tip ngi pai ba art kat kam desu kam long reasonable hangno dena kalian ka jongi ngila ai de sting tho aban poisa i labor commissioner nomor ngatre hakani katio banwan in one i labor commissioner batmai te inyo ban study ya kani ka bantang na kalian ka jong ka bakham jure ngi ban ba hakini khnyak banagi ba adam ngila wan ban ya kendo ya kani ka juk office daga jing thumu bat ka jing dawa badai bat penking no ya ka basic jong ka daily wages omde ya ka VDA ka basic ka dai ba stagnant kumakalong menta ka dai life spa nam ta ki on scale te ka VDA ka keu man ka nreu bana te ka hakini ki bana ki berada ilwani kendo ya ada jitho ba kas labor department dari bat penking no ya ka basic ru but ngila power to kapor ba let's say ka labor department lani ka government of Meghalaya kala penken ya ka minimum wages act 1948 kani ka akhi ka ong ba haba pipen kiu ya kani ka VDA man kan reu banai pi hape ki inflation lani ya kata ka jim kiu dor jung ki mar ki mata kumbaga long mentahi hakini kin reu banai ka VDA ka kiu artengka ki break badi bat pe katno de ber penkiu hakani kan reu banai ki klemle ya ka humok ka jong ki kumbala batha da ka minimum wages act 1948 ki babun ba ki violate ya kani ka minimum wages act 1948
Kita nak sarkar ki violate, ki organized sector ki violate, bat kini ki private sector ki violate. Jingge kani habaka sarkar dalam dia ka violate ya ka ini akan kemudian kini ki private. Tapi kani ka pelong mandate. Mah ki bateri daily wages ki dia menyo ya ka dor ka joki ko mela patha daga. Ki don ki department jaga sarkar hi. Hakini ki sistem ki beladam. Ni haban ni khun bat penyo iki kani ka daily wages. Mentah ka jingkali ka mami ba ka kani ka jing berbena juga tunat sarkar bala akiu ka video kami akan lai trik Disember. Bar kalau efektif naruk sitrik Oktober. Haka jing sisa kat kum ka an gidi banyo ya ke area. Ki babon ki department ya ke area ku mi asyo. Te kani ka pisah karung sapla jong do pada. Kata ka jingkali. Ta kadau kali ko jongi ka dei ka kamro jong ka sarkar. Ban pej ba kini ki kam ki di banyak renti. Nak ka bentah ka jing bentoy jong ki bodok ki bajenjar ka. Ada ka sarkar kam la ban le mentah tengin ini kena syu kum do. Ta jing klik di jong government. Pi pintu longo ba ngan batai pi hakini ki sistem siteng. Ka jing kiu dor. Ka jing pen kiu dor ka sarkar ya kan ke video ngan batai pi ka rate pin so phla ba. Haka sitri gubna Oktober arjar fulai unskill ki ai sau spa artengka. How sitri bra April arjar sau kapoi sau spa khat niu tengka. Khat lai tengka khat san tengka ki increase. Ma kabarang dunah pelat ikasan tengka ru. Nang ta pada naka sau spa khat niu ka jom sitri April arjar sau ki pen kiu pada haka sitri Oktober arjar sau ki pen kiu pada naka sau spa khat niu saka sau spa khat kendai. Artengka. Dan kalian kejongi ngira ke tabular form. Ngira apa ni? Jadi kita table hang ni boro. Ba kipat bar kin song thu ya kajing jongi ni ki ba im daga daily wages bat ka sarkar kan pai khmat ni kan kajing ban kumba karlong hi kini ki figure ki bangla batai pi menta ka thau sai kra tangawai bakani ka labor bureau ka badai banle ya ka consumer index pricing ban aya ka rai pada kan no tengkangin penkiu haman kan ru banai ki claim le ya ka homework ka jongki le se ki la susong tang office penkiu kat baman le se daga jing tu ban no penkia tan ya ka jinglut jongka pla pisa jongka sarkar nak kata kadau nak leng jongi ngi ong ba la daga sarkar jela kam sim khiai kan ngila defeat no ya ka jing tu jongka minimum wages act 1948 maka jing tu jong ni ka an ko long ban yada ya ka hok jong kinong bela ki bateri ha kitrat sarkar ki per lan he ki organized sector bin yo ya kata ka jing siew kat kum ka hok ka jongki tengin apmil dik kai ba ka sarkar jelak kan simkhia halor ka de benta pada ya kan ni ka ban penkiu ya ka basic kum bang ila dawa ki ni benai ki bladam nak yang ka labor department ka pha ya ka file support ka finance kani ka kam ka sakut apa finance nak kata daung ibanjur ya ka sarkar ibanjur ya CM ubadairu minister in charge finance ba ngini pet lang ru ya kini ki jing jo kini ki belas ni ya tangi concert ya ya tangi concert pet lang ya kini ki ba kamai mesti bam men la nagim la ban le kata mut ngi do yo ya ka sicar khadar ka le se ka ba no silang ka bam don ni kata ka jigit kle nam tau duk su pada